Bon ki inga sem jongi ki jot nama kim nang ban panpo ya kisingkai. Ko himen ko para baid ha utrai Jesus Christ. To panpo yala kisingkai bar to tube yala kisharak. Ujisu ukendo ya baro kisindran jongu. Yakin ombor jango bakin panpo yala ki singkai bartbe yala ki sharak kai ke jingmo jang ke nega jingi kai jango Chris panpo yala ki singkai ko himen ko para kadba ujisu hi kai ya ke nega benda udan jingmo hawu babu bikibri haka juk jango कि पंग ये कि जाइन का वजराम कुम के फारिसी कि सदूसी बटक कुम दुस्तु जगे जो कि शायद पंग या कि जाइन का वजराम मिंदा उजीसु उक्रेन हकी पंपो या का संकारी कबा मोड किदे बन तेभा या का जाइन का संकारी बाद ujisu udang penkere ya baru kinong ngap jamu rengkat bat ki apostol rengkat bat ki sentran rengkat barupai ubabud yahu ba kide banglong kebala kere naga benda katma yete ladang ipong ya ka jain ka bajra bar bakai bakia kimla ban yaletma ngimla ban yaletma ngimla ban mareste ngimla ban pet ya pet im na ubama hang niu ji suang topan po ya laki singkai gird your loins haka pareng yo singkai kaya ke jingkar dor jengka singkai hanne ni barok ngiti singkai kalongru kabenda kaba ngikedo Shapanga sexuality. Ka jinglong shinrang bar jinglong kente. Kabang yong singkai kane kalong ka benta jongka mek kaba kadau yangi ya ka jinglong shinrang ne jinglong kente. Te habau jisuong panpo yala ki singkai ulam mod tolong ki bas nang ban sinshari alade na baro ka jimbrai ka do na baro ka jing auria jong ka jingin ujisu umud banong yang ibai pai vai ni ha banang banglong ki ba mature ki balong ki banang ban sinshari baro jai ki jingkwa jong ka jingim jongi na baro jai ki jingkwa kabamud ya ka jingmud jimbarka kapop kapun ha ka jingmud jimbarka jongi ka jingkwa kapun ha ka jingmud jimbarka jongi ka jimbarai kapun ha ka jingmud jimbarka jongi padu jisuang panpo yala ki singkai kabamud tolong ki perlu ki banang ban senshar ya ka jingkwa jong kane ka benda jingkwa ban lei jingkwa ban ngop ha ka jimbrai ka do jingkwa ban pens ngobha yala dai tolong ki banam ban sensha ladangi peit minta ko himen ko para bon ki ingasen ki jot namar kimpat nang ban panpo ya ka singkai lajan long man kasni ki wan ki long kumi ban ud Father sngepa duwai ulok ulapet ulasham bat kawai kane kalong kawai ka jingud kabangayos ngo man kasni na kilong kumi kadnomut ki kon pedot kinstang banom Father ngadon sangut ngadon hindringut ngadon prangut Henry ulok ulapet ulalesham da kawai pa bale namarba kibryu kimnang ban panpo iaka singkai kimnang ban te iaka jing kwa jonki kimnang ban sensariala de kimnang ban
pan po ya ka singkai kim nang ban te kam ya la de kim nang ban sen sha ya ka jingkwa jong ka tonu kim nang ban sen sha ya ka jimprai ka do ka jimprai ka do ka yalam bun ki beriu sha ka jingchot sha ka pop claim but don bon ki beriu let kum no father let kum no father Ujisuo le kumno hangni. Kitogi bakili le kumno father ngam nang shu ban im marowe ngam nang shu ban im light no yakane kapop yaki baro ujisu unjubab mentagasmi panbo yala kisninkai. Senshar yalade. Tolong ke banang ban senshar yakane kabenda. Bale kai ka jima ladang im nang ban sen sharia ka ne ka benda jo ka jingim kam da make a sexuality but ka jing kwa jom ka do sexual desires kai ka jima kan pinjot ya ka longing long sen bol ki inga sem jongi ki jot nama kim nang ban panpo ya kis yala kisin kai bang de kane ka long ka jima kaba up ya bon ki inga sem ni kren sarong banong ni bon ki Kristen Henry napade babon ki Kristen Catholic hagari kasihils lada pistang ban shim ya ka jingken jingdia ngila ban yohi bon ki bri ki shonklim bon ki bri ki penkra yala dena ka benda ka dujok bon ki bri ki aisha ka dujok Namar kim shimla ken kordon ya ka jingi kai jung Jesu ha ka jingim jongi koi men ko para kane ka long ba mata ka ba pun ki bru ki akandu ba ni ladang ni kwa ban panpo ya la ke singkai Jesu udang peni hangi ha ka no ka dur ni la ban panpo ya ka singkai kumno ni la ban gird our loins Jesu tebe yala ki sharak kaya ka sharak hamne ka sharak kalonga jingshai ka sharak kawanra jingshai ka sharak nagabinda jongi kalonga jingi kai ba shai jungu Chris ka katino bere ka bang ni pengam jilliyo ha ka jingi kai jungu Jesus Chris ba ka katino trai ngin sanang yo jingshai ka bang ni dangdon jingshai hapo jongi ka jingdum kan pet ladang nim tebe ya ka syara kai ka ban sejia ka jingdum kan sestang ban sen syariani ka jingdum jong ka pop ka haka jing pule baning kong years no o Paulus bakuduon da we ubrio kala rong ya ka pop da we patu beriu lemba ka jingim bahop jongu lemba ka jingkong jongu ula job ya kapop ula pendram ya kapop ula vanra jingshai menda haba Jesuwa ya kane ka benda barang ar tolong ke bakroi ben ya jan bado Jesu tolong ke bakroi ben dia Jesu ban job halor kane ka jinga ria jangga perte jimbrai ka do ke jingten jo baharukom ke jimpan shoy kabawan ban be persyaya ni don kamban yale yakane kumbang ile ban yale yakatma panpo yala ke singkai mankas ni habalong bakoloi ban yale tma da ka ba gird our loins da ka ba panpo yala ke singkai mite habangi pet kano ka sports kano ka jinyala kai Nioi yaki nomia la kai ke nomia shemenda ke pang yaki jain kaba yarap yaki ban shemenda yakata ka sports kaba ki don bi jingya la kai ke jingya la tong yaka jingi ba de swimming competition nioi ki pang ke jain ki panbo yala ke singkai haba wrestling ne kino ki jingya la kai ni ba kinum don la yaki we ban tan yaki daga jain lada don bat yaka jain chongi kimla shuban yale katma hangne kalong tuma persyaya ubaman
But Ujisuang lada pim panpo ya kasingkai kaya kaban sejia. Kasi ka jain hangne kalabalong ki jain pong jongi kalabalong ya ka jingkwa kabaharuko. Lada ngilong ki beriba be ya ka jingkwa ki babon jai uksuit unyok kabu bantan yani banriam yani dakata ki jingkwa jongi. Paminda ngiha benan ban sensar ya kata ka jingkwa kenapa uksuit unumyolad ban pendram yani ban penkelon yani hakane ka jingale tuma ban yale persya ya uksuit ngidon kam jingshai ngidon kam sharak banantau jesua kaba uken raduan pai na ka jingpoi ka poiman kaba mur na beneng ujisunwan ka poi ka poiman kade ha beneng na ka jingpoi ka poiman ujisun sawan hiya banwad yani shiteng sinya ne kano kapor hangne shiteng sinya kadang jingmot kam jimbatai ha ka fareng kalong first hour second watch third watch kabamut por baar ne balai jong ka pekngor kabamut baningkong kalong ka jinglong kelung kena kalong ka por bam don jingale tuma nama rom don jing penshoy ka jing tinju haka dojongi yaki kinna kelung kilong palului nama kambat he ya ka makeup part kambat ni ya ka hormon ka bapen sngo yangi ya ka jingkua henry por ba ya ka por baar jong ka pekngor ne balai kalong ka jinglong samla ne jinglong ramba ngit kane kalong ka por jong ka jingale ujisuon don bo ki beriu yakiba up ha ka por baar ne balai jong ka pekngor bale kane kalong ka por jong ka jingale lada kili ya ki kon samla kane kalong ka por jong ka jingtenju ki ko balle bon ke baro Henry happening kane ke jingkwa lada kilaban sensar ya lada kilaban panpo ya ka singkai jiswa pensola basaiso kunjuru ya ki ramba ya ki bakam ramba lada pilaban pekngor bha laban sumar ba jiswa kane kalong ke jingkarku jongo belai kawan ya ki brio ba ya lai shitam persya ya kane ke jingkwa jongka jimbarai ko himen ko para hagane ki yukris pakoi tonginang ring jingmut na kene jingi kai jongo Jesu bangin long ki bri patte ya kakam te ke jingkwa jongi jingkwa jonga do bangale persya ya ubamen imbarobot haga jing shai jonga gospel jing shai jongo jonga jingi kai jongo Chris bangale persya ya ubamen bamen long gadak kashin jonga jingdum haga jingim ka jongi kothai Jesu ngis nungu ya menaga benda ka jimpen shai ka jome ya rap yangi bangil long ki banam ban sensha ya ka jingkwa jonga do bon sin ka jingkwa jonga do kayalam yangi sha ka jimbrai bad ka pop claim bad ka jimpen shot ya ka longing long sem bad ka jimpen shot ya ki wai bangin nong ya rap yangi bangin imbarabor ha ka jing shai ka jome ha ka tin jome bakalong ka jingda yangi vai Enyaro ya utrai Jesus Christ. Chinom la chinom amen.